Kani ko All India Radio Shillong ki khubor wan pulidu Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor mata ka step ka khandai tare uyayong arajar arhuai kilong on pit binya ka tanat boarding ya ka jing ujor jong CMD ka MEECL harlo ka jing tu boarding electric habirni hat industrial area. Ashuti सरकार जिला मेघालय या करीलोम गरो हा का खरा तरीक मंताउब नाय नका बंता का जिंग थप वोट जोंग का इलेक्शन जोंग का GHEDC हदो खंडाय क्लोर शिलाक खंडाय फुफरा हजार nguत की बरादब आईटी का कोविड हागरी इंडिया बट शिलाक 800,000 न्यूज पा फ्राप खंडाय nguत की बयो थमा यो कोविड 19 तंग निंग किसंगी हा इंडिया की खबर की बबnya Katanat boarding ni Power Department jong jela kan sepai benya ia ka jing ujor bala ujor da CMD ni chairman ko managing director ka MEECL u Arun Kumar Khembavi halor ka jing tu boarding electric haberni hat industrial area katkom ko khobor bala yolum nak tanat boarding layathu ba ka jing ujor jong chairman ko managing director ka MEECL la lap ban pe benya shwa bat sarapat sa sarkar jela na mata ki wei pat ka jing kam ka khubor ka pentip ru ba ka MEECL ka haban pensai sa katanat boarding halor ki lat kilanti bala sim da maka ban pensangye ya ki kam tu boarding electric Shosho ka khubor ka pentip ru ba CMD ka MEECL ula batha ya katanat boarding ba kan thau ya ka we ka kan hon jurip ka ban jurip lai lut halor ka jing tu boarding electric haban hat industrial area hadian ba ka jing jurip ka ba kan san balap ya ka jing tu boarding electric ka to kat ni haban hat industrial area Ka sarkar jilla Meghalaya kala pemana ba khala tarik uyayong mentau senam ba kan ka sni shuti harilom garo na ka jingdan ka jingthap vote jong ka GHEDC election kani ka jing ai shuti jong sarkar jilla Meghalaya ha kani ka sni kalong khanang ba kibre jong ka rilom garo kinyo ba nai thap vote ha kani ka sni ha ka khubor bala tha shakila pathai khubor da uskatri jong sarkar jilla jong ka tanat labor la batha ba baro ki public ba private commercial bat ki industrial enterprise ki bakan thup ya ki nongshong dukan bat ki batrai ha ki karkhana ki bahap hopot usam jong ka Garo Hills Autonomous Council ki nyo shuti ha ka khala tarik mentau banai bat kan long ka shuti ka bayo jingsiu ne ka paid holiday Ka jingwan ka khlam COVID-19 kalakta hadu kata-kata ya kayorong pisa jong ki jela bat kumjuru jong kari bat kane kala penlong ba ka GDP growth kanlong negative ne kan donong nakaliang u Commissioner of Tax u Arun Kumar Khembavi ula pentip ba ka jela Meghalaya kalayonong na ka jinglom khajana u Khembavi ula pentip ba ka jinglom ya ka khajana jong snam 8,000 arphoi kalong 6,000 sanspa afnre pensan khokulo tingka habaye nujor ba ka jinglom ka ba kiyolum 6,000 sauspa phrapu pen life nyok Lord tingka jong usnam 8,000 khandai 8,000 harpho daga ba ompat khain ya ka GST lana khain lang ba ka GST ka jingyo lom na ka khajana jong usnam 8,000 arpho 8,000 arphoi kalong 6,000 reus pa khandai phra pen phrap nyok lo tingka habaya nujor ba ka jingyo lom ka bolong 6,000 sans pa phrap khandai pen phrap ar klo tingka jong usnam 8,000 khandai 8,000 arpho ka bapin I ba ka jingke kolong hadu andre pen phrap rio na ka sispa ka khan china GST ka lom Hadu ulebe jong snam 8,000 arphoi kalong shispa iwe pen nyopsan clothing ka habayan ya nujor bat ka jingyo lom ka bayolom ho lebe jong snam 8,000 arpho ka balong sanpu phra pen samsung clothing ka bapin I ya ka jingkiu jong ka jingyo lom ka khajina kalong hadu nyopulai pen nyopu phra na shispa Ka Internal Quality Assurance Cell ne ka IQAC jong ka Shillong College hinan kasni kala penlong ya ka workshop ka basisni halor ka UGC regulation arjar khapra ya ka ne ka workshop lasdang da ka jingkan priang smobha na u coordinator ka IQAC u Dr. S Sharma I Dr. E Kharkangor principal ka Shillong College haba ajikran ha ka ne kasni ila yathu ba ka jingthmu jong ka ne ka workshop ka long banyarap ya kinang hikai lembat ya ka Internal Quality Assurance Cell jong ka ne ka college bakin smothu ya ki application jong ka UGC regulation arjar khapra nakabenta ka jingthungkam ya kinong hikai ki batmai ubarang san moro principal consultant jong ka rusa haba ajingran lang ha kanigasni ulang makane ka workshop kanjarap bantin sotho ya kinong hikai halor ka jingdon kam bandon ki training program bat kumjuru ba kinong hikai ki di bandon ka jingtibet ha ka IT khnang bakin laban ajing hikai ka babha shaki samna pulim Kani gadai ko All India Radio Shillong ko balam sipi ay khubor tumintang ngap ya kani gajing tumnam. Laitali gajing belian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban light na gajing pang COVID-19 bat kita kilong. Dagmas ne jing dakmut bat shentur penjinga iway na iway pan habay dan lang hajo side bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin tung ini trelang banyale persya ya gajing pang COVID-19. Tumintang ipay pat sa khubor ka badang sa
Kakenhon ki special team jong ka East Garo Hills District hinin kesni klayo bon kurup hadu aspa live khundai tili ki tiar yale ni ki anti aircraft ammunition na Ukrimson M Sangma na dobet kolgre hajan jong district jail. Kini ki tiar yale la suba bakidei bala i do sohan di shira ubare commander in chief bomenswa jong kakenhon le no bala shakhen bi an ke jenale. Ki pulit jong ka East Garo Hills District hinin kesni kala penlong ya kajin khandra ha dobet kolgre hajan jong district jail bad ha kani kajin khandra lalap hadu aspa live khundai tili ki tiar yale ni ki anti aircraft ammunition na Ukrimson M Sangmam. Kari India kalau hadu khandai klor ngut kibreu kala baladep ITK COVID-19. Da kajingdon jong kini ki khandai klor ngut ki baladep ITK COVID kari India kalau long kari ka babon tam ha ka perthai ka baladep aya ketika COVID. Tanghin kesni ladon hadu live holak ngut ki baladep ITK COVID. Haba khenlut ya kibladap ITK COVID-19 hakari ke India kadon hadu khandai klor silak khandai pupra hajar mud kibladap ITK hakini ki prapu sni kibladam hakawe pat ka khubor katana ka koi ka khia jongkari kala pentip bakidon hadu silak apun hajar neuspa prap khandai ngut kibayo thmayo COVID-19 hakini ki apsa kunta kibladam Kijala kibal kiubha ha kajingdon kibayo COVID-19 thmai kilong ka Maharashtra, Karnataka, Chhattisgarh, Delhi, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Punjab at Madhya Pradesh. Kini ki pratili kijala kipengpoy ya kajingyo COVID-19 siya ka prapo na kasispa na kibayo thmayo COVID-19 hakarim. Da kajingwan ka second wave jong ka COVID-19 hakari India ka sarkar jala Meghalaya kalathaw ya ka individual behavior change management protocol bat kumju bantunghan shosho ya ka behavior change management committee kalakantu ya baro kinong song jong ka jala Meghalaya bakin buat nanti ya ki kendon jong ka koi khya u commissioner and secretary jong ka koi khya u Sampat Kumar ulayathu ba ka sarkar jala kalapan khlan ya ka khrdop COVID-19 khamtam lei banpeng ngor bha ya ki tu ki bre ki bon phai na ki jala ki bakiyo ko jingyo COVID batharu ya kini kibriyo bakide banpin I ya ka RT-PCR negative certificate haswa bakin rung siya kani kejalam. Usampat Kumar ulaya thuru baka sarkar jala kadan jing thmu banpin yar ya ki protocol siya kitu kibriyo ki bon phai na ki wei ki jala bat ki bathmu ban rung siya kani kejalam. Ka jala Meghalaya tanghin kesni kadan ap sangut ki bayo thmayo COVID-19 iwei blakot no bat iwei lakhlar no. Ka office UDHSMI ka pentip bana kini ki ap sangut ki bayo thmai ya COVID-19 arpumut ki na East Khasi Hills District armut na East Chantia Hills District bat mariwei na Riboy District West Chantia Hills District bat West Khasi Hills District. Iwei bakot ide na West Garo Hills District bat ibaklat pat ide na East Khasi Hills District. Ka jala Meghalaya hadu nin kesni kadan khatsa hajar shispa an rup sangut ki blayo COVID-19 hakaba shispa life huwe ngut kidang dan hagijing sumar khalai hajar praspa prapulai ngut kilakot no but shispa san huwe kilaklat no nagini shispa life huwe ki badang dan hagijing sumar khandai phungut kide ha East Khasi Hills District arngut ha West Khasi Hills District khatwe ngut Hariboy District iwei ha West Chantia Hills District langut ha East Chantia Hills District but apsangut ha West Garo Hills District. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulakhot lawer ya baro ki nongsong snong kari syaka mass vaccination program ke banong nadu khatwe tari uyayong hadu khasaw tari uyayong menta usnem ba yakini kisni on rakhe kum ka vaccination festival ka jimbo ya kane ka vaccination program hakini kisni ka long ban rakhe ya kalingkho singkha jong ka Jyotiba Phule ha ka khatwe tari menta ubnai ba kalingkho singkha jong Baba Saheb Ambedkar ha ka khasaw tari menta ubnai Narendra Modi ulakantu yakon samla makin wan shakmat banyar ya kinong song ki bala khamyar kakarta ba yakiwei ban resta nagabanda ban ITK COVID-19 hakari habayakran ba Menteri Rang Ba jong ki jalla lembaga video conference ning kesni Narendra Modi ula pempaw ya jidon kam ban thaw ya ki micro containment zone khnang ban la ban te lakam ya ka jingpo jong khnang jingpang COVID-19 ka regional workshop ka basisni jong gejala kathan chete lamingi halor ka Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana ne ka PMKVY 3.0 kala long hagang tok sikem hinen kesngi ya kani ka workshop la penlong da ki Union Ministry jong ka skill development and entrepreneurship bat ka sikem skill development department kinong simenta ha kani ka workshop kila yo jing hikai halor ban pun tho ya ki jing e jong ka PMKVY 3.0 na ka benta ka jing putrekam ka batikna jong ki next scheme Kato ki khubor ki lakut ki pawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong ba na ka por prabaji ni saya so ba ka Delhi station na ka banda ki khubor haktin Hindi ba bot pat sa ki khubor haktin Phareng kani ka dei ko All India Radio Shillong